Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. U Bah Lalan S Amse, u kñi jong u Kynjaimon Amse, u nongïasaid aiñ, uba na ka shnong Umkiang, uba la ïap ha ka jingjia accident ha Rkhiah, u la ujor da ka ejahar sha ki pulit jong ka Khliehriat Police Station ba ki dei ban register case bad ban tohkit bniah halor ka jingïap jong u Bah Kynjaimon Amse, namar ba kim ngeit satia ba kan dei ka jingïap na ka jingjia accident. Ha kane ka ejahar u Bah Lalan S Amse u la ong ba ha ka 23 tarik u Nailar 2024, ha ka por 2 baje mynstep, u Sini Pdang u la phone ïa u ban pyntip ba u Kynjaimon Amse u la accident bad ka kali ba u shong kaba don ïa u registration number ML 119405 ka dei ban ñiah da u Full Moon Nongtdu uba shong ba sah ha Khliehriat, bad ha kata ka kali ki don lang sa arngut ki briew kiba la tip kyrteng kum u Raja L Suchen bad u Small Lamin, baroh arngut ki dei na Huroi. U la pyntip sha ki pulit ba kine baroh ki dang wan phai na Lad Rymbai, hynrei haba la poi ha Dkhiah, ka kali ka la accident noh bad u Kynjaimon Amse u la ïap hashen. Hynrei u kñi u la ong ba um ngeit ba kan dei ka jingïap accident bad u suba ba ka lah ban don ei ei sha lyndet, namar ba na ka liang ka jaka ba shong u Kynjaimon ka kali kam ju lor ei ei, hynrei ka shu don dak mong tang khyndiat. Kumta u la kyrpad ïa ki pulit ba kin tohkit bniah ban lap ïa ka jingshisha.